Te phi hanga ki leh, ki leh haba ïohi tang. Tip ste da i busa la ban sñiaw marap da tip bha ra pisa kita ki lain te. Phi sambit dep ngi tang tang ïohi beit da ki leh tam ki briew ka tip nga. Nga dei hi te. A few moments later. Oi, Madia. Iya. Phi don bank account em phi? Tem don ta ka bank account ten ya. Bela ya ya ba. Phi buh pisa ba ïa na phi buh sha bank ne? Buh sha, ïa sha. Sha bank. Ka mut phi la kylla ngi pisa bank mo. Oh, 10 lak. Ani ban da ïoh nga kata kan phi shu nga. Oh, da nga lei te, nga la shu shong shu eit ïa shu. Haba kumta phi sah marwei. Te kumno ka bam ka dih, ka biang phi? Ka bam te saw sien shi sngi. Te ka duit, hynñiew sien shi taïew. Te plus mynta ka eit shi sien shi sngi. Te hoi. Te mynne phi shait jingtah ïa u pat ba diang? Ni nga shet u dai serwa poi leit na. Eh, ba diang. Eh, ba diang. Eh, ba diang san. Son kai ba shibit lawan na lum ba. Ai. Ban sa miet man bad poi te. Sa, tak shi taïew shen ka la tip lut khait palan jru lor ni ksot. Phi shet ïa u te. U ta shen press, u ta shen press, u ta mules, u ta mulos. I'm everything. Kumno uta ngam ithuh te ba diang. Ai, ngam ithuh te liam no pat la batai shino tik patik tu sen pret tu sen prot. Oh, shisha mo ba diang. Nga katto la ithuh ithaw bad phi. Shong la ithuh khana bad phi. Tang ka jait jong phi pat diang ngam tip re. Phi dei jait ïa u sha kumto? Jait bynriew. Ih, jait bynriew. Nga kut te ngam dang. Kurkure.